syukur nakaslem jong unong san hima. Uba Renington Lingdo Tongkhar MLA Kamau Kerwat Constituency Uloong. Baka parti UDP ru kadon ka jo ka thong ban pen kelai ka reservation policy kum baki pai ba ki angnut. Baru lihat thuru baka seng kala da ban pa da jing tho so Konrad Sangma halor ka ni ka bentang. Uba Renington ula kren ka ni hapo ka office rekam jong ka seng UDP Kamau Kerwat benta ka sengi kalai pautrik ujemang hakmat ki nong elam ka sur upai ba ki nong southwest hadin bakilawan ban yekendo yu ban budin ya ke jingdawa jongki ka bakila dawa ya ki nongmi khmat ka southwest Khasi Hills bagi de ban kren AA halor ka reservation policy uba Renington hagani ka jing yekendo ula pensyai bat ukershan pura ya ka sur upai ba ki nong southwest ban penkela ya ka reservation policy bat uliat huru bakani ka mat hapo ka parti kam longshu ka badang thamai namar nakaliang ka seng UDP nado shwa ke election lingba ke manifesto kala krensha shu pajba baka kwa ban penkela ya ke reservation policy banagal yang jong u shimet ru ulada ban ra ya ke kamat hapo ke ying torbat thawan hagawai pat kaliang habakli yakinong elam ka sur upajba kinong southwest hato kisngo honni em halor ke jing penshai u MLA kilaong makadang long hapdeng bat kimpat dahun hado kata-kata Henry kisngo tenat pat yo MLA ula kular ban simkia yang ni kam. Ngida waban pankala reservation policy. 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 Ngida waban reservation policy. Ngida waban pankala reservation policy. Kajaka lajong is burom ya kata ba ngikirpat ipiru ki dai ban sengaw ko na marwa kanai ka dai kasur ka ba ngila penlong ikarali ka arpsantrik ban penpar ya kadak ba habangi ladon lajong nong nikmat jongi bagi pajba ki legit ba ngi burom ipi ko nikmat ba kasur jong pajba asar west basto skiru ka kwa ban chupen paw ya kasur ba nya kalian kinong nikmat ki dai ban shim jika kli ya ka benta dai mata kasri ka sulong tang ka jingwan ban follow up ya ka joko kam ban wan ya kendu na mangitip bapidon hayeng tinamar kata kanai kajing wan ya kendu ujungi mata kajing kalong tang kajing budin ya karali ka bangi kwa anak liang jungi ba kum kinong mikmat ke bangi lajit coba batsim ya kajing klik na kapta kanai ka mat ka jura ka ba kajak baru kaya kendu mata te ni kamden ka bangi ong baya barok ki ba kinyawan te kata de ban syai hari ke sulong tang ba naglang kinu alam jong sosar bas ke bala pelong ya kalitos ni ngisko wan wan penpau akmat ke burom jong tinio banwan ni kenduk yang hakan ka sengi ke bamenta wadlang am simla yo kakol ne ka jingkot na kaleng ke jong pi la de mana ban thon yang te hendrei da ka jigir klik dala jong hi ngala hiar knang na shilong ha ka ban yo ban kenduk ban siam mati te public sibun e ta ka ne ke jing ya siam ke jing kenduk jong pi ya ka bang ya kran mata ya ka ju ya kimat ki jura jong kari bajong kajaj benriu ha ka bang idon lang ke jing sukia ngangis kamba lese kamlang syuk ka batmai ha ka ba kilayatip ba nakaliang jo ka political party ngadon ha ka parti UDP badru kum ka party ngilayang nadu swak election nga kade ka ju ka phang ha ka ba ngilakran pagba ba lengba ka manifesto ngilakran pagba bangi kwa pankelai ka reservation policy kasyai kum basyai kasngi banakaliang jong ka party UDP baro ka we ngila siem me kajingrai ka bae na ki bae tam bar kata kalong ha ka bangila ther ngila tai haswa man penderung ya kane kamat hapo ka manifesto ngarang me ka ba met tam na ying jong presiden kadai kata kapor kadai kata kamit ka bang yatai ban penderung ikane ka manifesto ha ka bang nangla ban sim me karai hadu ka por khat ar baje ban met ban kanang me na ying presiden hadu ka por si baje man step ban le phai sela ying ha ka bang yatai ban penderung ya kene kamat haka manifesto yang ke parti haduk karno ngira simkia namari suthu bakalong kabaran kam na kabata kauri batam taka jaj benreu bangi penkala ya kene ka reservation policy hoy kum ka jaj benreu ngidon hala ka jong ka jing suthu hala ka jong ka jing sempang kumno bangin le ngin yaj nangno ngin kren kumno ban poi ya kene ka thong kene jang angnot jik pajba banwadra e ka jing penkala ka review ka reservation policy isko ban ai kublei ya i ba arden
rengkat berkakrup ya ke bakil sim ya kene ke jingkit kle ha ka ban me pajba hasurok banikran pajba e kene te henre ngidon hala ka jong ka jisutu banakaliang jongi pede ngisim bela ka jong ka bantai ka bagi sutu bakalong ka baron kam bandon ki batre pede napo namar lara baro ngin ya don no tang hasurok lada om don su kita ki batre napo lese kanompoi su sei kita kajing angnut jongi kum kajat penreu ngidon kata ka jisutu hila yo i kumbak pajba kila pha yang ha assembly mapi ki pajba nama kurat ka pha yang assembly ngalale ela ka jong ka banta kum MLA ha ka bangalara e kene bandra kum ka motion ban yo ban discuss ban yakran hapo assembly ban dokumen hadu kata kata ba arden do ilara ekne kaju haka ba haka kerteng le pipet kala don haka record haka ba manga ba arden ilara ekne hapo assembly ban ya discuss ban yakran oi isusi haka ba nakaleng jong speaker simla ai ngi kala bangen yo ban tai hapo assembly dan ringim simla kenno ngim simla ong bangim yo alat ban kren haka ta kapor nginum kren syu hanre ndalo poi ka debate ya ka governor's address ngila yok ban keren ban kali jonga khila ban peji kirkot hapo assembly ngala keren bahai kane ngala keren kampunut por ya kane ban ya kiwe kimat kijura kiban kam ban keren hakapor ka ban simata ya ka debate jong governor's address simkut tangkata skok ban thu pajba api bangi ya keren ya kane ka ju e kane ka panglajan man ka ars ngilai singi ya don meeting la kalong hapo ek parti lan le kalian ka sorkar ngaskwa ban pentip ya pi ban kalian jonga individually marwe mareru ban usiam daki bon sen ke bangalai kenduk ban keren ya i ban penkalai ke negara resolution policy bat ngasutenat ban itu ipi bos yang ulah depti paki ki poin ki banga ngara ban keren kar ban kenduk engan ya keren wong kitu ki poin jo pi barane kitu ki poin jo pi na ngala keren bon sen ulah kan mau ulah tidur di ke jing kwa jongi ban review ke negara policy dan mar tanam ta ke jing tip ba jong pi kumba pi pa ba pi angnut ban wan kajing perkelai ban review ke resolution policy ngidon kaju katong kaju kajing mut tere ke syukurpan iji pitang ne kawai to gitu thu da kabang ne burom kaliang iwei pat ya ka ba baro ngidon la kajong jing sempang la kajong thu tang kawai ke bangin kemen lang kalong ngil adon kaju katong perkata kalong ikwa ban perkelai ke resolution policy kata ke kaju katong kata bangin ngidon handai kumno bangin yat pede to ngi yaisa kumbangi lek nang ne haselong baro ngimut ban lek haselong ndi duan ong ngangan yat lang baka highway dak bami nang ne na highway nang tay nang stain ba kham koin mar kham nang banyak state ka highway udon bede wong bangala banyak kambha banyak kene surok barit mar ka kham lengkot ngan yat bet nang ne khang ma kham kot ba kham poi kloi ti ka song hala ka jong ka idea hala ka jong jing thu ten dai tang kawai ka bangi ban kemen kalong bangi ka ju ka thong mar kata kalong mar pen kelai kan reservation policy haka bangim don syu pindai syu banduran kano kono kajing artatin ngin yai tre de kata kamersim no kajing tre lang haka bangin dia kersan lang iwe pat hitip kata kajing sisa baro pi kibala khams ku thu ka politik bahkan ne kadai bandon ka political decision te namar kata ngidon haka sarkar hitip hiru bangi dei ka parti ka bakhambun haka bagi don lang wede sarkar ngilale la kajong ka benta PUI lang baki kot khobor pla detip bangil rai menta kum kowe oj kadon kejing kbilti jong pil se bamangang nang kren kumbang ala jukren hak por election le se kadai kejing kbilti jong pi bangan kren bon sin ne kene kilat ku haki lat patai ku bor ne haki pajba bangan kren marwe ringem simlale kata marnga ngasutu kumde maka bahangin di diskus langkum ka grup bar ngin ya ka grup kum uwe ubre te hadin bangile ther ngile tai bha po yang parti baro ngile lang hak bangidon kata kejing kwa bat PUI hi lembak kot kubor hak maka parti kala de tok war hak sarkar bandawa bandon ban review ke ke polisi te kata kadai ka hak ba ngilale la ka banta bagi kweliti hakini ki sisngi arsngi ese kan jia kene kejing angnut ya dawa jong pi kam dei tam tak interest kejing toy jong pi ler kejing toy kun pi hande kejing toy kun jonga kejing toy jong kalawe jong ilang barakot ngi syai kuma syai gasngi kene ken mar kata ka question ban ong banginom kersan kene kam dang ka ngila keren kumba pilei bang ki ong ha marwe ngala keren ha assembly ke badai ka bentai ke ban keren marwe ngala keren marwe tenri na ka poi pede ya ka ong bang tang na po hentip pajba si kam desu kata pilei hi bakum ka parti collectively ngila shong meeting ngila rai ngila keren hi ki press lang ba ka party meeting ke baidon ha presiden hi ula keren nang tangila thoru sa sarkar ha ka pilei lang ba kot khobor baro bangila tho sa sarkar tinggal kuai pi pinsai bana kaling jungi kum ka tim mari su tho ba mantala dangan kren tong blong marwei
kanompoi syai kum ka tim gitwa bangin don bet ka jinya tai hapo yo ka grup hapo yo ka tim anden gin mi sabar kum ka ju kasur jo ka tim bar ko we tina kaling jonga ngasai kum syai kasngi bayakane ngala jukran pajba lenter haki mensua ka pod election bar mentar ngapat kanran kadang dai uju hi bar ngan yang na kamtakan ke isu kanu ka badon kam hak ta kapor ka banwan lada kadon kanu ka step ka badon kam ka bangi i bakalong ka jing mentoy kalong ka jing kui ka jaj benreu asku abri tu pi bangin in le kata kanu ka step lada kadon kam bangi sim ka step ka badlong ka jing mentoy ka bangi ngilong convince baka mentoy kalong ka jing kui ka jaj benreu ngin nombrich ben le kata kanu asku abri pi kata tinggal try ngila yasan Itu tim tang ni. Kisah hun ni amia ka ka bau MLA ukular. Ngi susu ber ong ba kaji persai ke jong i kalong hapadeng ngim ong bang ngila sai ngila hun hadu kata-kata kambadai bang ngila hun har ngi so tu ba ka ba i brief mai i brief ya ka ka jing temu jong mai ba jong ka parti UDP le bro ko we ti hanrei bang ong bila suhun kata tangin bada suhun hadu kata hari ngi so tenak pada kaji